Kajing play ni kitab Isaiah nang thulpa kalnong ba arpun riu kat khot ka bahnyo du ba khandai khan ar khan riu du ba khat khandai kalanti jong ba hok kalong ka mamadan me penjeli kalanti ya jong ba hok ha kalanti ya jong ki an jong me ko trai ngi kerman hami ka kerteng sa nam jong me kalong ka jing kwa ka men sim jong ni ka men sim jong nga ka thrang ya me men miet ka men sim po jong nga ka wat hir ya me namar haba ki an jong me ki sinsyara ka khandau ki ba shong ha ka perthai kinang ya ka hok ko trai men ai ka jing suk yang ni melale baro ki kam jungi na ka banta jungi ko trai ha ka jing shipa kila wat ya me kila duai kat la kat yai haba ka jing sampat jong me ka hap halo jong ki kum ka kenthai ka bapun khun ka bak kerthat balanyar ha ka jing sukha jong ka haba kalajan syakapur ban kha kum taru ngilong mangi namar jong me ko trai ngilapun khun ngila kerthan henry ngila kha tang dakal air ngem shamwan ra jing pan em ha ka perthai bat sham lakha ya ki ba shong ha ka perthai ki bayap jong me kin sa em ki met jong ki kin sami pat phi ki bathia hau pum khi joj patarwai kemen naba ka jer jong me ka dei ka jer jong ka jing shai bat akari ka bahapo ki serniu men ai kan ham ka ktien jong trai ka sam sis paar utrai ulapej arsut na beneng sya perthai henry mami atrai me shong khat junom pat kanam jumi ka ne pateng la pateng men yeng bat men isn ai ya kasion namar ka ne ka dei kapur pan le isn ai khme shakri jumi ki e wat ikimau jong ka kiras ngau sun ai yo khandeu jong ka utrai ulapej arsut na beneng sya perthai ki jaj ban riu kin ting burom me kerteng jong utrai pat baro ki siem ka perthai ya ka burom jong me habau trai un satei ya kasion un sapau ka burom bapura jong u te un saphai she ki jing duai ki barang li onom iben ya ki jing duai jong ki utrai ulapej arsut na beneng sya perthai ai ben tho ikani na ka benca ki pateng ki ban sawan pakibriu ya ki ba endang kha kindup ya ro utrai ulapej arsut na ka jaka kentang jong u hajrong ulapej arsut abneng sya perthai pan sngap ki jing ut ki koidi an pelai ki tu ki belasha pan rem ban yam utrai ulapej arsut na beneng sya perthai ka jing puli na ki gospel bakut kat kum Matthews kalenong ka bakhat way ka khot at pupra du balai pho Jisu la ong tawan sanga phi baro ki bashutom bat ki bakhya ticket bat nga ngan pencak thai ep taba ke juwar jonga batui kai nanga naba ngalong ba jamnut os ngauret ka do non e pin shem ka jing ja thai na ka banta ki men siem jong phi naba ka juwar jonga kalong ka basuk bat ka jiket jonga kalong ka basting the gospel jong trai